Ha ki babun ki khep lada ki khna ki pas ba ha ka buram kalet ningkong se ki skol khamtam kino hikai hanrei bun sien la shuklet no kumtu ye ki mi ki pa ki bela IT lot met bat man se man pentikna ba ki khun chung ki kin pas ba dei halor kani kanong rim ba u amli ka molai ba PT sok me ha bakran ha ka jelang pun ko burem ki shpongut ki khna ki bawan ha ka dan top 10 ba top 20 ulong ba kum ki samla puli ki de ban sungu ningkong ye ki mi ki pa ki la IT lot kat badon wat ban pek mit pe yong tang man penbiang hi khun haba ki pulikon da ka boong ba ka jingpas ba chongki ka de ka jingsengu ka bari ya ka jingtri system ki me ki pa u ba process lu ong ba ka jingdok lanu kan omla satya ban khangla de ki brieu habadon kaman ban kiu shakliar jong kanam ya ki ti samla ba pas ba harn kat ka jisana nang ki me ki pa la pun ko borom da ka song bisa ba sipo jar tengka pi ai hanga pi ai sim yang ban kiu shaprang de na mar jong ping yo kek so ba tiang nan nong la ban sia yang ya pi tục yang tang jin so mo jong a pi long chi sha ching ai ba mo dor u play on the show on the pi ha birthday gan om la ban sia yang ya pi tục yang tang jin so mo jong a pi long chi sha ching ai ba mo dor u play on the show on the pi ha birthday on the show on the pi ha birthday wish Di kamu ki pa kila sacrifice hadu kata na badai khun ki don ki pa ki bajan jar ke bistom ki bakedu hadu kata haga jing jar haga jing kedu haga jing dan haga jing stom yong en ngakwa ba khun jonga kalong IS officer ngakwa ba khun jonga ulong MCS ngakwa ba khun jonga ulong doctor ngakwa ba khun jonga ulong engineer ngakwa na kanyang khun jonga ulong businessman bo khun jonga kelong scientist kata kali kajing kwa kami pa kita istom haba kata kita istom ban penang ban pelestat yang dalam tadi khun di ban istom ibu pun kami pa nama kajing duk nama kajing keduk nama kajing hiran nama kajing istom haba bestang jong senen hab ban sim dekaram yang ban siu by school ban thiet kot na dong stong school fees na dong stong hap na kalian joki ke pan sim na kram na bar jindu ti hap den jo kata ki be pa ki ong em baro shiro be pa ni tristong ban penang pen start ikon di ni so komen ban don di kon di ti basu thu email pa kan ni tristong kan ni kan kalian joki ki bala skin kan ni simram simsya nam ta jongi kadang benda jengin, dalam benda jengin, bangin presiden, bang polistem, kadang iso keben, kita ni kuriti, masuk masuk di kerpan, nak kita jompi, nak kita jompi student, kita kam mendakan yang jompi, bahawa mana nak yang jom, bawan sen jawa, kita kam burami meipa, kita burami meipa, kata hal tiada jompi orang, bah kita Muslim hak ada perhai, kita burami meipa, kita bikin biang hak perhai. Kiba buram mei pa kenang kiyo. Ba kiba buram mei pa kenang poi shenu. Kidon ikna la banong ra samla ki bahabriyo. La ri sendang la dikete bahabriyo. Nei ma da jinglong sniu jongki. Nama kimnang buram mei pa kadu no mata kata jing bahabriyo. Jongki namar ba kimnang buram ye mei pa. Ngasko ban kintu na kalian jonga kanong na da jongpi.
dan kam ban burom yang meipa kanu meipa teristong hadu kata-kata ban penang ban presta dong sedong ya kan ke jing sam khus nam la pniai da khun wa mele ka Dr. Irika CM layo ru yak jing kran no ba wan seng jerwa bat yak hiktian ai khublei layo no ba Frankie Mosar ha ka jiran kat ki kmi ki pa ki hinman ki para bat kwe ki wei